I would have lost heart unless I had believed that I would see the goodness of the Lord. I would have lost heart unless I had believed that I would see the goodness of the Lord. In the land of the living, wait on the Lord. Be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait on the Lord. Be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Wait, I say, on the Lord. I would have lost heart unless I had believed that I would see the goodness of the Lord. I would have lost heart unless I had believed that I would see the goodness of the Lord. In the land of the living, wait on the Lord. Be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait on the Lord. Be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Wait, I say, on the Lord. Kublai say seni pi baro kublai ka po jong pi kublai ba pilai snoring kat bat ngi kade ka program ka bengai kerteng na ka Miej ka Jingiaphylliew Jingmut kade ka sngi inya pet ya kane ka wai pat ka subject ka balai kerteng the crucibles that come lane ki Shlem Saiñdur Kiban Wan hot nilai pet mention tayo ba ka jing im jongi ka don lane ka jing im jongi ka long kum kata ka jing pen ki hapo ka Shlem pen ka layu iru mention tayo ya ka ka ba ublay ula balek na benta jongi agad nga si ko ki prabang niya pet ya ka benta ka ba kongsan ka balong kani balay bagi jing ki wan ka jing im jongi mana ba wan ra ki jing ka jing im jongi hato day kiba mi nangihi nekidon kiba mi nabar jongi nedon ki bor kiba shalandet kiba don hapdeng jingile habiday bat kini kijing yeshem kijing kijing tunjo jongi the sufferings of this world oid ko ki prabang ngangit scam kanikan long Jingiaphylliew Badan Jingmut kam tam kijing im Kristan jongi im laban len but nginot ban om baro na pdeng jongi ngile shem kijing halarukom kidan kijing benge shem haki jagat tre jongi kidan kijing ki benge shem haki im lang salang kidan kijing ki benge shem wat hapo kalong yeng long sam wat haka balang rukom jo takane ka siko ki prabang Shuan yalet chakanik subject tongin adwai. Kok pao blejungi bahabning hakanik kelop matrai ngi wan shame ban aingo nagbantaganik lad bengila banya penlong kanik Bible study. Kerkuyingi ko try. To ai baganik subject kan long basyai. Ya ka eke bangin pulih hakanik sngi try. Dan ngam jeli o kidono jungi pada ki Jingmut jing berkat jungi. Kram ngin la banyeng scam what happening. Kijing tenjo bat kijing kibabuan. Agateng Jisungi Dwai. Amen. The crucibles that come, lane kijing, lane Shlem Saiñdur Kiban Wan. Kijing kali along, balay bagijing ba gijing tenjo ki wan telun ha gijing im jongi. Balay bigi wan ha ba gijing im jongi. Hato day namar bangi ni jit, jing jit ki wan ra.
jing ke jing em jongi ne ka de na ka daw ke jing jet jong no na ka benta jongi na to ka de ka consequence la ne ka jing mi na bangi don ka ne ka perthai ka pop oi pra ba men shim kwata ng lai pet bangi don sha ka perthai ka pop ngi la hap sha ka pop yang ngi la kha ka pop nado ka sngi nado ka por bu adam bat ki em ki la hap sha ka pop hato ka de ka ta ka consequence ka penlong ya pi ba nga bangi ne shem ki ne ki jing Tanya pai sha ka jing tho ak jong Petros. U Petros u tho gine contain onda ula temen pa. Bat ngine ngap ka e ka bo Petros Ukran. Ka e ka Jingmut ka bingyo na ka ne ka shiti jong Petros. To gine ngap ya ka ne ka rekod. Hato ka jing tenjo ka jing shem ka ba ka batan kalau normal. Ngine ngap ya ka e ka bo Petros udan ban bata angi. Ningkong Petros kalanong basaud kot bakat at. Tu hebai tu wasuk lapi ya kata kecing tunju pemeding kabapi kabajai kabang tunju ya pi kumraja kabakla api. Prabet ke ega bengiu I lembaga ne kedekhat. Ngiu I bo Petros u banjur haki Kristan gitu gipor u Petros ket mau thoi kene hagapor bulat temen. Seglat kelade kapor ke bakado jong u hakane ka slaper thai u Petros u ong bakajing tenjo ka me ding ka wan hap hangi wei pi wei bat ngim dai hajing shaban lengo ka jing tenjo ka jing em jong I wei pi wei breu kalong normal kam dai ka jing tenjo la se ka ba kampalat ya pi la ne ka ba kam tam ya pi ni baro ngi ya lang ba ka jing tenjo ka ba per Hawat ngi dana ka perthai pop. Ngi tip pakadon ka jing le ka ba kraw ha pedeng blay baru syaitan. But ngi tip ru ha ka jo ka por. Ba u Jesu Christ unong pen em jongi. Ula sya penyap. Om namar ka pop jongu, om namar ka jing bakla jongu. Ula sya le ben namar. Ula wan ban silspa. Yang iway piyo. Syaitan wala kalakat nyay. Ban tenjo yu, ban penrem yu. Rayo Jisu. Wala bo yala kajing shanya. Hublay bukpa. Prabangan. Kajing tenjo, kajing shitam, kilaban wanja kajing imjongi. Kilaban yu mansim nang nebawat u Jisu ru lahapan yashem ya kane kajing yashem. Tanya pet mentah. Say ka way ka rekod na ka jing tho ka jong u Petros ningkong Petros ka lanong ka basan ka rekod ka ba pra bat ka ba khandai ngine pe kine ki arli ka rekod ka way pa ka way mano u balong uta shadin lane way uta balong shadin ki jing tenjo baro akane ka perthai ngine pe ki contain jong Petros ka jingmut yu ka bangi yo nang ni tu pin le atar tu pin ya sharai na ba utaw nong yale jong pi uba usaitan kum using bakerho uyat keleng udawat kenang ya uno ru ba unyo ngot teli Ngap kini contain u Petros dala dehi u ong ba u don uta u yak jakor la ne utau soitan u bele persha you blay uta ba kwa ya pi ba yang ban ngot teli hoit ko ki pralok ko ki lok ko ki prabanget kadaw ten rai balay ba kadon kajing shita magane ka perthai kaday na kadaw jong new yak jakor to che pai she yones kalanong ka ba pra ka khot ka ba saw pusaw u ay uta jing shaw ba bet ya ka jing snail ba u ay uta ba wan rai ka jing snail ka ka perthai to che pet kini ki contain jong u yones lanong ba pra ka khot ba saw pusaw Ini bo ikakti haning kong Petros san kandai na marka de ka tukad khot ka bangin ya let pat hadin. pi long naukpa jong pi usoitan but ya ki jingkwa jong uta ukpa jong pi amon manle uta ulalong unong shono brio nado ka ba menning kong but ju sa ha ka jing shisha naba ka ba shisha kam dan satya ha u haba kuren ya ka balam ler Ukran naki aka laki jong
naba ulong ubalam ler pat ukpa jong ki jinglam ler. U soitan ulong ukpa jong ki jinglam ler. Ko ki prabanget jing pen pau ko nong bakhat ar kat khot benyo do khat wei ka ya tho yang i bo ne ukpa jong ki jinglam ler. U soitan u ne tan rai jong ki jing sneu u ne u kapten jong ki bawan rai ki jing sneu ko ne ka perthai. La khot ya u sentiment u yak jakor u soitan u nong ya le persha yu blai. U syaitan hi ulong utaw bile persya baru play. U syaitan ukwa ya pi pat yang ngabengin yang ngop syakapop. Kenang ba? Unyo pan kam kenti ya kejing im jongi wei pi wei. Reko ki lok ko ki prabangai. U jisu la seus pa na gabenta jongi ya kapop kabale se ngalale marwai. U la seus pa ya kapop kabang ni barok ngilale kum gajat benriu. Pangidon kam mensyusyanya au. Kajing sneo, kajing tenjo, kajing yap, kajing skosi. Kini baro ajing sya kidai ki bami tenrai nune usaitan ukpa jong kajing lam ler. Tengnya pai kendiat sheneng kong Petras san kendai. Kini pet ka show Petras Ukren hang ni. Ya uta tu pin ya le persya ki bas kem halaka jinget da kabatip badang pendap ya kita ki jo hi ki jingsha shitom ha kita ki para banget jong pi ki bahak patai. Prabanget u Petras u wanrai kene kajing hikai kabalong kajing hikai ya pi bajangar kene kisngi. U Petras ong kat bakandai. Hoi wala kene kajing tenjo kene kajing kinwan. Raito yang scam hala kajing Yang scam hala kajing U Petras ong to pin ya le persya yuta u kpa jong jing lam ler. But kum no jing sya pin la bani le persya yuta da ka pi syarai, da ka pi dewai. Da ka pi yasnok ti lang baru play. Hoit ko ki prabanget ko ki lok. Ngem la ban len. Let's say what akan ka kelab mat, what akan ka por ki don na pedeng jongi let's say ki bi shem ya ka jing ka bajur ka jing im jongi don na pedeng jong pi let's say pi la ya do ki ba ki ba thon jong pi kini kat to kat nisngi don na pedeng jong pi let's say ki bla do ki kam ki jam jong pi don na pedeng jong pi let's say ki bi shem ka jing ka ba halaru kom hayeng hasam ka jing ba mi hap jingmut let's say hayeng hasam oit ko ki lok ki jingten jo ki wan henrei ublei ula ban penlak pat yangi na kini ki jingten jo mano wan ra ini ki jingten jo ngangai skam ki jing kali kalasai hato dei namar ki jing jet jongi hoi ki la ban dei namar ki jing jet jongi takadau ngi yo kini ki bainong jong ki jing sneo kalaru teng ban long namar don mano bela jet na kabanta jong pi bat ki la pen bor ya pi bat pi lahap na jing syawan priang ya kini ki jing mi jong jing sneo reka ba kongsan uba shilendet kita ki ek baro de syaitan roi Petros ong you need to have a suffering attitude pi day ban long ki bayaine bat ki bayaisha namar ha ka jing yaine ha ka jing yaisha ha ka jing sharai bat ha ka jing duai ublay de shisha ula ban ai yapi bat yanga ya ke jingjob kidan ke bakali ke jingkali ke ong balai bayu jisu ru la khot ya u sing jong ke juda yu syaitan rohang ne la penon kam ya ke ne ke parshi using ubakerho haning kong Petras san pra hoi pra banget habiade bagi parshi ki parshi ki don laga jong ka jingmut ki parshi ki don laga jong ka kubor ngi hapan snotho ka context ngi hapan snotho ya ka jingmut na ka to ka jingkran hang ne kat bo Petras u ya nujor but u sing u ya nujor ya kata ka jinglong ka jong sing u ba klon lot ke baro u ba kwa pan shu pen jot lot ke baro u syaitan ko an penjot ya pi ko ki parolok u ko an penjot ya ngaru kumjo mereka don tangko galan kata kalong bangin yele persya yu neo nong yele persya yu kan rajong iladang ngingi don syagalat ke jong Jesus Christ dan leiru nginom rem lese ke pertai ke iu kembangi rem sipor ladang ngi syak penleran ngi syak leben
Rai kata kadom nek junam. Ublay ukwa ingi ban ai ka jingjop hangi way piway. Ko ki pravanget lalangi tuat ya lagi dono jongi ya ka jing im jongi ki jing shem jongi. Yo I haba poi katmit akabangimla sho banile persha. And rangi duai hu blay bun ai ngi kabor. Kado iwai ublay u intervene. Ublay wan banyang hakmat jongi banyale nakabanta jongi. To ngin kan randin haba wan kijing bat kijing tenjo. What's no pair, what's no lengo. Kijing tenjo teng kin wan na gitu kiba jan yapi. Gitu kiba yapi. Gitu kiba kam baki ki sngaw nakabanta jong pi. Kan mau ujisu mano bladino iyo. Uto bla shong bla sa baru Jisu Christ lais nam shiteng. Mano bla len yu Jisu Christ. Uto bla yait rengkat bat u bla yo I ya kijing le pala kijong Jisu Christ. Penban haka kelab mat. Pola daiban shanya. Pola damno kijing shanya u Jisu Christ. Kila ban long kiba jan kijongi ko ki prala. Wadam sngo pala wadam sngo per ngi ema ka pertai ka bakum kata. Rito ay maman lagas ngi ngin pan bono blay bingin la bani le persya yu soitan. Don siya pai siya Yones kalanong ka beshipaw bat niya puli ka rekod ka beshipaw niya pet ayu u Yones udon kam ban pensyay hangi iwe piwe. Unong tu wan ray tang ba unyo tu bat ba unyo penyap bat ba unyo penjot deh. Ngalawan bakin yo kajing im bakin yo kerhai ya karu bakin yo ya kajing im bakin yo kerhai ru ya ka koki pramnet uyo nas uyo nujor hang ne po unong to udeu lano kedau po unong to udeu unong to udeu soitan no bato ilaki langbrot nakayeng nakasem ngajong Jesus Christ. Ban ujisu ang wat kuslay. Lar pila ban shania hanga pinyo ega jingjop. Lar pila ban don rengkat bat nga jingjop kalong kejong pi. Hoi prabangan nginya penlut por kandiat bin babin. Halor kejing thok kejong apostle Paul. Habiaday bat kejing shitam kejing tenjo. Kijing tenjo kiba meding. Kani ka Shlem lana kini ki Shlem kiba Saiñdur ya kijing long jongi. Kini ki Shlem kiba long yangi bagin long shaki Kristan kiba klan. Tanya pet ka wai pa ko ka dekot nginya pai sha ka shiti jong Paul shi kinong rom kala nong bening kong ka dekot ka ba ar puai ter hadu lai puar. Ngan ka pai sa ni win puli ka dekot ba ar puai. Naman haba kilatip yo blay Kim shim la pendon burom ya u kumublay. Lemne kim shim la aingo. And ray kila man talano hakiching perkat jongki. Kum tala pensen nya tiaw ya ka dono dwi jongki. Tawang i hang ne bu Paul u ya kren ya kata ka jing ya le ka pakraw. Ka bajia ka ne ka pertai. Ka de ka thma ba. Ka ba ka Bible ka kren. Ka de ka thma pedeng ka babha ka basnew. Ka de ka thma pedeng u Mikael bat usoitan. Hani Apollo ang hajing siya ka ka introduction ha ka jig tho jung siya kinong Rome. Pero ang hang ne ki breu ki ito ki tip yu blay Henry kim pendan burom yu blay. Takadaw kawan kajing im jung breu takadaw ki wan kini kajing tenjo. To ina pek rekod ka babot. Rekod ba arpulay bat arpulay lesing arpuar bat arpulay ini puli. Haba ki kren plan duman baki long ki bastat kilaman bi no penban. But ki laya pli ya kaburom ka jong ublay ubam puot but ibakum idur jong ubreu bapuot but ijong kisin but ijong kimra besaw kujat but ijong ki ay ru ki bapade. Ta ni peteng sesyo. Nabakumta Ubleiru ula eno yaki hakitaki jingkwa jakrea ki dono jongki hi haka jing pam khoi yaka ban penja purom ki met jongki hapadeng parlok hi
Kibalaya pli ka jing shisha ublay but itai balam ler, but kilaya mani blay but kilaya shakri ya ijing tau ya kaban lindet ya unong tau, ubalong balakalku syakibam jukut amen. Cái bằng ý hàng này xoay này ya chắc mà ngay quá bằng đầu khăn địa haba kapop kawan rabat karu ya ke jing ya ke jing shitam ya ke suffering kum ong pareng haba ni baro iwei piwei ni tho ni tip you play but ngim pendon borom you ngim pediang you kam tam ngim pediang ke tien ke jong u ngi le la ka mon la jong de hang ta jing sha ba ka ne ka jing tho ke jong pol ko ong ba ki jing jing tan jo ki wan hab ke jing im jong i namar ki jing jiet ki jong i tarik jubab number 1 nakadaw jong no lawan the suffering siya ka perthai nakano kadaw jing ke jing tan jo ba me ding kalawan siya ka perthai ke jing im jong i wei pi wei kamat ka baning kong ka shai ka de ke jing jiet jong piu jong a Tuần nhập bét, ý kiến khoát bắp bột Bài xa nếu vẫn sống bắp tên Namar kaniken ublay ula ino yaki haki jing smobrai baklamran namar wat ki katai jongki kilaya pen kalai kata karukam bakin jatan rai jongki hi shagata kaba dakumwei naka jinglong tan rai Sngap hang ni Ki pop ba ki breu haki sngi ki jong apostle Paul ki le ki long sha ki pop ki ba shirkai ki pop ki ba le singi la barong ki kam aurea ki ba shirkai ado kata hata Ko ki prabangat ki breu gitu ki por kenthai bat kenthai ki shong kurim shinrang bat shinrang ki shong kurim kam don sho kata ki jing shongkun ha ka jing im jong ki breu let's say ko ki prabangat bat ki paralog watum sngo thamulai ki jingjia ha ka perthai ka bangi shong isa ni sngo ki khubor keleng bas ngau si kalong ki breu kiamla sho ban priang ya ka jing pen bet ki jong blai ni kwa ban le la ka mon la jong pi la ngi kwa ban le la ka mon la jong blai un eno ngi blai un aino ngi he'll give us up me khado ya wai mangi hi pat ngin hap ban peri ka consequence ngin hap ban priang ya ki jing mi na ki tu ki jing jet ki jong to ina pet show Paul u banayu kino ki kita ki pop bagi breu ki sngi jong ki le kumju ru de kishinrang da kabaki eno yakata karukom bakin jatan rai shapang ka kenthai kilaya shong no ha ka jingtro jaklia jong ki shipang chapang parlokhi kishinrang bat kishinrang kidaya le no yakaba aurea ba ijli tekilap te kidap diang halade yakata ka bai nong stom kabadai biang nakabenta kata ka jingya wer jongki sngap prabangai kishin rang ru rengkat bagi kenthai yele palat yak ai ku play la bobet borenti takadaw ka jingjit jongki kelawan rai ka bainong haki ong nga ka ne kasngi laradon ki bakum kita hajan jongi larapitep bakum kita ki breu ki im ki jing im ka ba auria kumno penlet panirap yaki prabangai ka ne kalong tricky ba ha ka ministry Hoat uwei puwei breu ka wei puwei ka breu kidon ya kalat ban kala ka bamot ni haban persyang kat bangila ko ki pramngai bangin ya trailang kidon ki breu ki padon hakan ka kokun jong ka emotional suffering kidon hakan ka tendong kumat syong no jong ki jing ya sham ki ba ki batan Raila ngi kwa ban long kisyarak ki babha if we want to be a beacon of change ublay ula banyarap ya pi badyanga aki singi jong Paul ka negala jia takadaw ki breu ki la shem jing la pi pio padon mano ki bokum kita la sige bashem shitam ki bashem jing kren bat ki twai bat ki yasulok bat ki ngila ban le kata ujisu bala sil spa na banta jong i wei pi wei ujisu un penshisha ke jing seus paju aga jing im jong kiro dunia pai shushu shakmat sanyo ipet ke ga tien jong blai ka kren
Tikat kumba kim shim latre ban bat yo blay haka jing tip jongki kumta ublay ula eno yaki haka jing mut bam senyaw ban yai le ya kita ki e ru ki bambet ba ki ladap da ka jing bam hok baro da ka jing bam man la ka jing kwan da ka jing pen snew ki baladap da ka jing snow pi hun sat da ka papenyap da ka payamai da ka jing syukor da ka jing Ronald ki non kren siar pasyaw ki non kren siar bla bla ki non shon ya ublay ki bale ben ki bale kraw ki bakren sarong ki non thaw but ya ki pasnew ki bam ko ngo yala ki kme ki kpa ki baklem snow tho ki non pen ken jutang ki baklem ching yala ki jong ki baklem ching isnei ki bahabat kila yatip biang yakata ka jingbo hukum ka jong ublay ba kita ki bayale kat ki ru kadai yaki banyam ban tang ba ki shule yaki henry ki yasno ba lemru bat kita ki bayale yaki Skap ang neko ki prabangat bat ki parlok ki ba ki jonga kini ki pop ki ba u apostle Paul la hapren ki imlang salang gitu ki por ki long ki pop ki jing duna ki bangi baro yo hapren jongi lese mo piwat mangaru ni don hapren kani ka apot hapren kani ka jingele hoi prabangat nim don si bon ka por ban pet kani ka wei pok away ka mat hang ni renga su kwa kran kelumlan larangi yele persya bat ublay lang baw man siya makoy unya tray bat ni larangi le persya si le persya yung man siya makoy kan poy ka por haka man siya makoy umla syo ban ya tray bat ni umla syo ban hikay yangi umla syo ban panya kendo yangi dehang taw man siya makoy umi no ublay no yangi kaapot ayu kan long lado blay weng no yala ka kti jong na ka jing im jongi tang ka weng nganot pan nong lado blay weng no iki kti jong na ka jing im jongi uday tang soitan no ban kamen uday tang soitan no ban snow kumula job na marula job ya pi padyanga balayo ban kam kanti yangi Syaitan ulong singa bekerho ukwa ban pengop yangi wei syakapop namar bu ukwa ban kering yangi syakakenhon janggu tani ya syakamat lihato belai ula ban ya terai rengkat baru syaitan kat bawan ra kini jing em jangi kejubab kalong hoat syaitan wile ban chim advantage ya kene ke pertai pop usaitan yule ban shim advantage namar bo ublay ula ai hi kamon bangin jets ngob ha rai wat num perkhat bo ublay unyaw usaitan ban wanra kene ke jing tenjo ke jing im jongi bat bangi yen da sha tenjo hadu bangin da penyap no yala ke jing ublay dalai ro ju is no tilang baru syaitan de syaitan ro persang jing sha ban pharet persha yu blay ban kno bakla yu blay yu blay pat wai la ingi wei pi wei namang ngidon kam ko ki pra ngi ngidon kam ban sngo tho ya jing sha badaka mon la jongi ngi hap banjit kamon la jongi ngi hap banjit to kani ka por nya phai sha ar korin kala nong ko bakhat ar ka khot ka bin yodo shipo ngi nya pet hang ni ya ke jing jubab ka bangi syam ben na ka bible lor ka ay ka bana syukran mentan Henry knang bangan snow kraw palat namar ka jing kraw kor tam kita ki jing pen pau lapu hanga ya usia akado ka jing pa usoitan banyo pen sitom yanga knang ba ngan snow kraw palat ken ngini sanga ento kandiat sanyo ngangit scam ko gipraw ngila pila sha skor bhala da pila puli shai gitu ki contain ki jong apostle Paul upriang bodon usya ki jing im jong ki don ki pri ba apostle Paul ukam dunai ki khamat oi ki don chibon ki sabut satar rai nginom yala chakata ka benta uneu sya ag jing im jong apostle Paul ulalong ka jing tunjo yu
Penban ha kejuk apor namar bula shani au Jesus Christ kan ma tu kan tinek Filipi wa ngala pan lai ke lengba au Jesus Christ lengba ke jing erap ke jong Jesus Christ lengba ke jing erap ke jong ule apostle Paul la yo ke jing job halor ude usia bu syaitan hiu lawan ra apostle Paul lawan ni u syaitan lawan ra ni usia te mano wan ra ke jing jenjar ke jing em jongi mano pen urlong ke jing ke jing tunjuk ki ba meding udai he jing sha syaitan ublay usha no balay haka free universe ublay kwa jing sha bagi brio kintip ya jing sha bagi jing bakla but bangin jit taka mons ngo bhajangi bangin jit taka ta jing mut ka bangis ngo scam haka ktien ke jong ublay ka bangis ngo scam haka jing sha kat kum ka ktien ke jong ublay nari police show Shapang uni ngalakar pat lai sin ya utrai ba on pen kenria no ya u nanga. Te ula ong hanga ko jing ai a jonga kadak biang yang yame namar lapen jena ya kabor jonga ka jing tra. Da ka ba kemen namar kata ngan kam le thau buram hakita ki jing tra jonga Knang ba kabor ukres kan yo shong sa hanga. Na ba kumta ngas ngau ba hakijing trot, hakijing leben, hakijing kedro, hakijing ben, hakijing shipa, na kabenta ukres. Namal habang ngas ngau trot, hangta ngalong ubaklan. Amen. U Apostle Paul uday way ni kita ki ratba jong Bible bas ngau tho shy kan ke jing le ka crowd the great controversy between good and evil hoi usaitan ulong ta won ra kini ki jing ke jing em jongi ui persyang bantenjo ko bang le pule mena ke jing lamprang ulong ko mutau sing bak u bakerho bakwa ban ngoi teli bakwa ban pen yap lut yang i wei pi wei Apostle Paul uong baik ni ke jing ka ba u don new sha ba don hu la kerpat you play ba un weng no na un re play u shai Apostle Paul bun im hakarukom ka bulong ma dei ha kata ke jing im jong u rengkat ba kan ni ke jing Apostle Paul kenja u la kelalong u breu u banget scam how Jesus Christ kan ni ka de nuksa ka bangyo na ke jing im Apostle Paul la sha sempat Apostle Paul ula shale ben Apostle Paul ula shalen temau nakabentau Jesus Christ kijing let's say ki ba mapi mangako ki prabangai ngimpat ju ya lengba ho ya ka imlang salang don mano let's say balaban crunch pangajinget jongi kilaban penrem yang ngido jing kermen no bo yela de ki juti jong Apostle Paul and ya tho ya piu long shi shao tau breu berat ba o breu ba o bashani atli tang o blay patay na kata daw la yo ki jing job baro pat kini ki jing ki mo syaitan lo persyang ban wana ki jing jong Apostle Paul ban pen kelon ya u ban ban kila long ki jing ki ban pen perang ya ki jing jong u ki lok pat ki parlok ki lok pat ki prabange na shukwa ban ong happy kan ni ka way Larangi don ki jing ki bakum kini ublay ula ban perang ki jing im jungi ublay ubo ya pi yang kata ka Shlem Saiñdur ki jing ya shem jungi halorukom ila ban jer kerteng ka wai pokoi ki jing ya shem ki jungi hinre ka bakut pat ublay ai ya ki jing jong larangi shania hau dan ya pet ya ki jing tho ka jong Jeremiah Ini apa sih Jeremiah kalau nongko berkandai ke dekat ke benyo ter ro berkandai. Ini pet balai bagi kon Israel ke Leshem ya kejing shitam kejing im bagi kejing island di jongki. Namar kata kumne uang utrai kipat. Hakmi ngan san yaki pat perang yaki namar sakum no pat ngan le nakabenta kakun kibreu jonga. Utli jongki ulong uknam bapenyap. Ukran ya kejing syukor Dala utelit uwei skrensok yala uparamajan enrei halaka donot aptap ya
Hatu ngan wan yaki nakabenta kini ki ong utrai. Ngin sanga ento kendiat sanyo. Hato don mano na preng jongi ban hakmat jong kibreo ngikren dagiktin jali jo Reshadin pat. Ipan apthap ikita gibreo knam kin hap. Prabnget ladangi don kum kata ke jinglong ladang ngadon kum kata ke jinglong. Ngan ya tho ya pi. Bublay de lele ruem skop ha. Ki kon Israel kila persyang ban yait light no blay. Kila persyang jing sha ban pen up shrip ya gitu ki bajan jongki. Kam don jok ke jing ya teli ha preng jongki. Kado ya wai. Bublay usha ke jing tenjo bikin mana ke jing em jongki. Kenang ba ki kin skop tho. Don kam da shisha. Ke jing kala ke pamut kan long na do donot. Ke jing kala pamut kan long na mar bagi skop tho ya ke jing shisha. Ya ke jing bakla. Dan ya peteng shisho. Hatu ngan wan yaki nakabenta kini ki ong utrai. Kamin siyem jonga kan penhiar put ya kajat benrio kum kani. Nakabenta ki lomba ngan penlong ka jingyam bat ka jinglenyar bat ka jingsosi nakabenta ki jaka bamplang ka riklau nabalau wiang do yaki kat ba don bayat nang ta sho. Lemne ki breo kim la ban yo snow sho ya ka jingpa ki jingri usim beneng bat umra ru ki la ya pet yap ki la let no bat ngan penlong lemper ta ya ka Jerusalem ka jaka shong ki mersyang bat ngan penlong ka jingkenja ya ki shnong ka Juda bam shong breo sho. Kay kabangi ihang ne kaday na mga kapop kajing paidin no jong ikon Israel ublay ulakular kini kantin o namar bagila klet nga namar bagila paidin na nga namar bagila jid banila persya pat nga nganda penlong ya ke Jerusalem ke jaka ke batali ke jaka ha ke bo on don mano syok iban syok wat ki marat ru kinam syong in Jerusalem prabanget paralok Jingim jong pi jong a along take kat kum gani ka parshi ke jong u Jeremiah larangi jin begin yad light no blay udan lakapor ublay udan lakurukam ban pen ba ulong shisha ma ublay ngimla banile persya pat Hoy usaitan ula ban job hang ne hang tay ke jingim jongi ula ban penlim ula ban penkelon ula ban pensentut yangi ula ban penpai keladin yangi rai ka bakot prabangai laraka jing shania jongi laraka kti jongi kalong hak kti jong Jesus Christ u Jisu da shisha ula ban ai ni ke jing job u Jisu ula wan chagane ka perthai ban yap nagbantagi pop jongi ujisu la thiet ya phi bat yanga takador jong jingjau snam jongu bogi prabanget ujisu la sius pa yagi pop jongi kawai pakawai hatop him tre hatop him kwa banya snok tilang batu banya le persya yunil soitan wat la ka jing im jongi kalong kum kata ka Shlem Saiñdur ya kabala thep yang to apo la penkelan la penkela dan kejingele rai khadu ya wai ke ke bu bleu le nang benta jungi kalong ka bu pa all things work together for good to them that love God ke baro ki long bet ki long renti ki ai pa you no breu ya ka no breu ki ba eat hok you play Pachi por pila bani kuma pila rem pila sharem Nre kata ka jing sharem jong pi kata ka jing rem jong pi kanum long junam let's say haba pi bot you Jesus Christ pila ban yo bagi don shibon ki jing ki bala ban wan ki jing im jong pi shibon ki jing tenjo shibon ki jing kano shibon ki jing sha ben bagi jing sha le ben rangane to ipi Kamu pas supolong. Ola yait lang ba kini gijing baro da gijing rap jong Krista na ola yo gijing job. Pikwa gijing job. Kini ki Shlem
jong ke jing Saiñdur Kiban kum ke jing tenjo ha ke jing im jongi ha jing sha kim la ban pen ken yangi la ngi don baru kres ban kila ban Saiñdur yangi ban perang ya ke jing ke jongi ton cepet kini ki dekat ki bakat do na Jeremiah nang tangin se pen kot no ki dekat ki bakat ar do kan riu jong to kolen nong bangi pule mentan uta ubreu pastar ubala ban smoto ekane but uta ha uba kashentur utrai kalakren ba ula ban penpau yaka balai bakari kalajot pat balathang do kum kari kla kaba don bayat nang tasho baru try na marba kilai lende yaka hukum jonga kabangab lampu hakmat jongki pat kim shim kongo yakaktin jonga lemne yat haka henry kilayat kat bakum ka jingmutla ka dono jongki hi pat kat bakum kibal kiba jongki kilahi kayaki namar kata kumni utrai kipat ublay ki Israel hakmi ngan basa yaki neki brew ken da hurktang pat ngan ai ka sang yaki bandi ngan pen saprat ru yaki hapdeng ki chat pen rio ki bakim shem la ito lemne ki kpa jongki hiru bat ngan pa yaka watlam hadien jongki tat onda ngalabam do yaki ki kentin ki basngo shirkai ki kentin ki balay tholupa do Jeremiah yaki kon ki jong ublay kane ka jing tholupa kabo Jeremiah ula yatho ula yo te shisha baka don ka jing Saiñdur ha ka jing im jong ki kon ki jong ublay tadaw Jeremiah wang namaro pilak let no yaki hukum ki jonga no piklam shash kor ki kentin ki jonga tadaw nan no ya pi pin hapan le chakari jong kita ki ban pen shitom ya pi pin long ki mrao ka white lam kan long hadin jong pi ka mot kum no ublay ushangi bangin let haga lenti ka bangi hi ila jet da ka jing usha bangi ngin yo ila ka bay no ngait skem ko ki prabanget kan ne ka long ka sngi kan ne ka long ka por haga bangin pen bet ila ka jing im jongi ngin aingo ublay naga benta kane ka Shlem ka pen Saiñdur ya ka jinglong kristan jongi to nginem shim ya ka ne ka jinge ka jingtenjo kum kalat ka ban penduk jing kermen yangi pen ngin shim ya kini kum kalat ka ban pen shat bo shusho yangi kum kalat ka ban pen scam ya ka jinge jongi kum kalat ka ban Saiñdur da shisha haka dur hi ka bublay ukwa yangi pengintan kai ka bangi i hang ne ko ki prabangai hato ka dai namar ka jingjet ka jongi ka jingjet ka jong soitan ne ka jing hap jongi sha ka pop ka wanra i ka jing ha ka jing im jongi wei pi wei ngai scam baro lightly kidai baro lightly jingkali kidai hoi ka jing stam ka wan namar ka jingjet ka bakla jongi jing stam kawan namaru swetan wan ban riam yangi yele kala kat yai jing sha ban patan yangi sha kaliang ka jongo pat kadaw ka balai la khai ngi kani ka perthai pop henry ublay ukular bagi jing tenjo kinwan ragi jing tenjo kinomlong palat ya ka ai ka bangi ngi la ban sha ko ki pra bangi ba e kaddo ngin ya pej kani record ba kani kalong jikular ka bangila ban twai halo jo kani ban kamyaka ning concurrent kalong ba shipaw ka ba khalai ka jingtin jo kamshim langat api nreitang kaba ubreu ula bansha nrei ublei ulong ubala bansanya uban omsha ban ontinjo ya pitam ya kata ya kaba pila Henry ringkat bat kata ka jingten jo on tauru bat yaka lat ban lat knang ba pila ban sha yaka ke bangi i hang ne ka jingten jo ka laban wan soitan laban ten jo ingi knang bun persang ban pen pat pen pra ya ka jing em jongi
rai blay urum sha yu syaitan da lele ram ban tenjo palat ika bangi ngila ban sha habangi sha tenjo ublay don ya galat knang bangila ban yo kijing job kijing kang bolong Jesus Christ kabor kabolong Jesus Christ pala ban rap ini bangin mi nakini kijing persyang kijong syaitan ban bendo ya kijing long Kristan jongi ko ki pra bangai ko ki lok pa e tongin yai ne kini kijing tenjo lane kini kijing lane kini ki Shlem Saiñdur Kiban Wan kijing im jongi inai ban shim da kijing Kiban namaru belai un sa aingi kijing job hagabakot kata kadai ke iba ketien jong belai kekulan kata kadai ke ega bang ngibaro ngidai ban pediang ka prabanget dongin nes kam dongin yai ne hado kabakot taib kijinget jong pi ba jong akan long kum ka syarat ding ka pernai ram ki breu kinyo i pengilong shisha ki breu bela pendap domen sim bakoi donya duai ko pa belai jong i ba peneng ngitip mengiem akan ke percaya ke bapa ngitip pur syaitan le ban pengen ban bread yangi syakita gilat ki rukam ban penduk jingkermen yangi mereka try bapa midway da ka boy jong Jesus Christ u Jesus la job ya pop u Jesus la job u syaitan u Jesus u long ru u nong suspa nong penem jongi I'm the kasnam jong Jesus Christ trying in la ban your job ya ka wai pa ko ai jing pen shoi ka bu syaitan wan ra ka jing im jongi in la ban yang scam in la ban pen kre la ka jing im jongi ban ni kendo baru tau kan ran jongi on down one ha ki lo ki peneng ha ka bangin let rengkat batu bat bangin sa batu junam la junam to ai jing ai ke jong u Jesus Christ bless you spa nang batang pop jongi ka jing e ba ka jong blai ka belong na do bam jukut kajing selok kajing pen shat bor kajing pen ya kendo men sem bakoi in long lem bat ngi menta shaduk ki arta bam jukut ru amen I hear the voice of Jesus calling, my answer is I will go. I see the need of people crying. My answer is I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided